kublai phi baro ngi priang sobhai phi sa shisien pat hagan ga janmit syakani ga program Doctor Speak. Bat ho nginyo banya kendu bagi doktor bagi riu syampang ki banya keren hagan ga studio ke jongi menta ga janmit ho menta ngidang ya yai beteng bat yai hap banya keren hi ya kani ga jing ka ba ka perthai chi telup ka don kata ga jing don jong uni uknyang jingpang COVID-19. Tengi soto mangilamat menta la shisnam shiteng ya ka jing ya nanti ka jongi bat ka jingmat uni uknyang jingpang ublakta ya ka koi ka khya ka jongi ublakta ya ka rukom im ka jongi ublakta ya ka trei ka khta ka jongi bat nanong sedong ka rukom im ka jongi gibriu ka bangi ju ya melan baro shikata bat ka bangi ju sngo scam bakan biang bai kumta ndai la penki win ya kita baro bat habala penki win ya kata ka rukom im ka jongi le se ka wei ka ban penki win ka dai ya ka jingmut jingpyrkhat ka jongi karukom perkhat ka bangi jula million baro shikata ndai menta kalalong pat da kumwei karukom perkhat ka jongi ngilahap banyak ya rukom perkhat jongi da kumwei pat te nakata ka daw ngi kwa banya keren menta ka janmit bat ki doktor bat ki riu syampang ban halor ka ni ka phang COVID-19 ka Jingktah ya ka Jingmut Jingpyrkhat ki Khynnah bat ki Samla. Te menta ki banya shim menta bat ngi hakan ga jingya keren menta ka janmit ide Dr. Sebelda Dekhar ibade clinical psychologist at St. Edmunds School but pidahun Dekhar ibade counselor adolescent health civil hospital Shillong. Te haswa bang inyo ini ga jingya keren bat ki nginya phai shwa khindiat syakini ki clippings. The COVID-19 pandemic is a challenging time for children, parents, and other caregivers. Working from home, school closures, not seeing friends and family as often, and financial insecurity has made it harder to provide the love and care that children need. Doing a few simple activities with your child can provide them with comfort and love during these uncertain times. With your baby or toddler, cuddle them. With your young child, read a book. With your household members, dance or sing together. With your older child, show interest in their hobbies and allow them to have positive interactions with people. With children of all ages, setting healthy routines for eating and sleeping are all important contributions that you can make. If you feel overwhelmed, take a break. Try a few minutes of deep breathing and time for yourself. You will be better able to take care of yourself and your child. Ti hadin ba philayo I gitu ki clippings khendian amal lampang halor kani ga jingya keren ga jongi menta ga janmien tingan phai ka studio ke jongi bang apnya sobha ya I Dr. Sebelda Dekhar bar kumju ru I kong pidahun Dekhar menyeshim menta ga ni ga jingya keren ga jongi menta ga janmien te Dr. Sebelda ngan phai shepi khendiat phin batai yengi ki ngi sothu ko mangala lam khmat mo la pen kala lut ya kata karukom im ya ka lifestyle ke jongi phin batai khendiat hatu ka duk anu ka ta ya ki Khynnah bat ki Khynnah Samla pedeng jong ni ka jingdon jong ni ka klam COVID-19. Di kini ka kelam COVID-19 menta kalawan ra kejingkala ka belong kensan hangi baro wat ka kata yangi ke bahe hadu kan ni ke balarang ba kan no yaki kon hep ki barit ki jongi bat ki Khynnah Samla te kawai ke bangi ui ke ba ka kata ba kalong ba kala nang kiu kini ke bangi ong ka stress mo ka jing khia kini ki jingmut jingpyrkhat ke jongi menta kila hab mo kala ka jing puli puthi jongki da ka balit school man kasngi kila hab don hayeng online classes ki jongki kala wanra ka jing kala ha ka rukom le kai ke jongki ka jing kala ha baki kendu iki parlok parjor ha baki socialize bat ki brio te kata ka jing khia ke jingmut ke jingpyrkhat kala nang jur ba te sakawai ru ka baka khata kalong ha kani ka jing sngo sir men siep
Kebangi kuat ke anxiety. Mentabun bagi kena ki kun samla. Wat ki balarang baru ki yok bagi ni kebangi ong ke anxiety. Jing sos ir ke jing sngoting. Let's say sngoting ya ka ban saja. Sngoting ya ke ni ke jing pang yok ngai yok ke ni ke jing pang yok ki bahaya ngasem jonga ki yok ke ni jing pang yok ngiyap na ke ni ke jing pang. Ki kena samla le ki ba let's say ki badang kwa ban pulis yakman. Ka don ka tu ka jing bom tikena shu ki ibarok. Dia sekawai ru ka kata ka jing bom la ban penlet jingmut. Ban puli ki kot ki slane ban penlet jingmut ha ka kam ka jam ka bagi tray ha yeng hasem kim la on penlet jingmut. Tinang ta ka kata ru le se ka thia ka dem ka jongki bon ki khana menta ki khana samla ru kim yo thia bhadamin. Nang ta ka jing kerni ha ki cellphone ban le kai ki games ne ban pet ki social media nang ta ka jing batai ka jing long jilem ba le ka ju man kasni tikini ki long khandiat ki ki ba ka ktai ka jingmut jingpyrkhat jong ki khana bat ki samla komjo But hisian balakta ya ka jingmut jingpyrkhat kamut ka ni hi ka jingmut jingpyrkhat ka nya ya ki ban le pa iki ai kapau ba ka jingle la sim dei doktor kan dei tam dei kade ka shit sedang bit shwan ni ki jingmut ki jongi dei ka wan sa ka jing sngo nang ta pare sa ka jingle ka jongi ka behavior ka jongi te hisian bakala kta hi na ka jingmut jongi nginyo i ba ka kta pat ka kalahi ha ka jingle ki jongi man kasni te kong phida te haba pipet nda kompi di counselor mentanam ta kini ki samla khandra tiki samla khandra le di ki barang dei ka por ban mi ban le ban wan ban le chini style desi ban le kemen ga jing im ga jung ki bat na dengkat ba ki jing ketli ka puli puthi ha ka kum kani ka por kani ka jing shat te khum ga jung ki ai ki jing e ki ba phi ba kini ki khna samla ki yeshem kubesh pun ko balai tu jingkali ka jing pe jonga mentala sis na mo covid 19 uni khnyang jing pang balawan sapriang ha kasnong jongi ngipet ka ba menta usnem ban macam snem kala kadang kam dadon kata hi ka jing appear na barba ka bang ngipet ya ki ba macam snem ki khna ki kha ki longkul mar uni khnyang jing pang udang long khnyang ubat thmai udang long khnyang ubang ipat da so thuop ha takamut idang don kata ka jing sakut lane idang don kata ka jing strict mo ban chong khop ha yeng lane ban penyat ban pet kumno ba kibri ki numi opang jing pang kham tam ni khna ki khlung tina du iti por hi ba menchem snam ka ki khna ki longkul mar especially kham tam ki khna school ki badang le school namar ka jansan ka wan kan jing kala ka ba ngimtep kumno wangin penyat ya kalong katar kalong ki no hikai ya ki nong hikai school no hikai college ya wajangi hospitals rukum ki counselors ki ba jing yarap ki khna school ki khna samla te kadon kebun ki kajing kala ka ba ki khna ya ladi ro ki sngo shap tin ki sokul mar khli te ban yo jor pan mun ta usnem kala kham don kajing ka khin dian amdan de kata jing bun mo kadon khin dian ba ya ka ba kala kham so thu khin dian hinrei kadang don ka tu kajing angnut ya ka ba kham tam ki khna school ka ba ka jing puli puthi ka lomba ka kut ka myat bet sho katu ka jing don jang ki online classes ke bangi pet kamtam ikna school takumut kalalong ya kam no dakata ya ka banya ka ba ki shong school lane ki yo bani i kino hikai ki yo ban smu thu ya ka chapter ka ba hikai ki kino hikai mo pa shong po class menta kala shu ya stat ka por kala shu le tang mandam kila shu puli tang mandam kila shu pendap ya assignment bagi haba man se ban pendap lingba ya kan jing le assignment ru kawan ka jing sngo ting haki ba yo dam dap kin num yo ban le sakawe ka class kim num yo ban shong sakawe ka class ti nga i ka jing kala kalong ba ki khna ha ka ni ka jing shong ha ka online class ka ling jing shong kini ki bangi khop ki webinar ki zoom ki bangi yo i menta ki classes ki khna ki shulong bet tang hayeng kim don chu kata ka jing ya ka jing yo ya linti jong ki banyak kenduk ki parlok mo ko balong ha school ti teng ko mo ang doctor zabala kawan ka to ka jing long angnot ka jing long dom ka jing long skusi men sim la ni ka stress ka ba ki shuli aro tang mandam kla shu ha pandam namar ba amdon linti shu ba kin mi sabar long ki le school patlong ki le college ru ki patlong takamut ka tu ka level jong ka jing khia men sim ka jing mut jingpyrkhat
kata anu kata tamu kakam increase kadang increase nomor macam sedang ru long kumjo mentaru kadang ya kumjo hi kapadan hi hadu kata-kata tai jingkala ti nomor kata takamot ki kena kilong kisong marway ki perkhat marway takamot kawan katu kabangi khat ka jingkta ya ka jingmut Jingpyrkhat ti da kata ya jingmut Jingpyrkhat teng kabam ka di umyat bha sho ka rukom thia ko boy doktor ru kam ya sho kam wan chu katu ka jinglong abangi khat normal mo mangi rukom thia rukom mentangi la ya sngo ba kata kentin a new normal mo new normal ho takamot ka ba phiap le kat kumba de ban le na yeng Mende syuk kata bapila bapin mi sabar. Boleh sibun kompida. Te doktor habang ipet ya kan ka jinglong jingman mo kini jingkala kat ne bat ni so tho ngi kong ki brio ngi dei te ki brio ki bala mo la boleh yu la thau bingin don ke jing dei bat mo ki relational being ki ngin don ke jing ya kendu mdei te mentangi i bo men sem yo ta social distance la ne se ko tin ki on ka physical distance. Andre kalau ada lang hi baru mo ke physical distance baka social distance. But hapeng ki kena samla lagi berang ya kena bat ki kena samla lagi berang ya kwa bet ben parlok bet. Te kani nganget try kan kumno kan kata ya ka hakaru kompet jungki ya kani ka ya ka jingnya day la ni ka tin ka pareng la singan ko communication. Pilawan batai khendiat ka ke jing pen kala bat kumno kin pen biang la ni kin adjust bat kani ka new normal ka bangiong. Kalong ka ba shisha kong bingi ong din marba ka jingkala ka bawan kansan Henry nginda pet kini ki studies ki research studies ki bale hakini ki arsenal menta hak jingkala na kabawan rat na marjong kani ka khlam ki don ki studies ki research studies ki bapen iba ki kon samla kimda kata hadu kata na hakani ka kumbaphiong kani ka communication ka socialization jongki namarba kilanang ban socialize na ka media kila ban phone ki parlog ki video call ki parlog ki social media ki don ba ki share bat ki parlog ki jongki te let's say ka bangila ban le se kum ki kemi ki khpa hayeng hasem kalong ba kamtam kini ki khana ki badang khamren ne ngin la ban penslur ki bakin yakren baki parlok parjor ngin penslur ban yakren baki ki bahing hasem lese ban ya phone ki video calls ngi don ne khanang ba kan katu ka transition pada ngin dalalat na kanika lockdown ngin dalalat na kanika khlam bangin let biang shaka kum bangi julong ban shwa kan khamsuk yaki khana ki badang khamrit henry ban ong yi khana ki ba kham samla hot ki du ban let ban wan kata ki dup ka jing sngo marway kala bandon hendrei kidang la ban kup na marba kidang yakren hi we ti habakut ngatrai ka syong hangi hi dadangi ngi kenjo kti ki parlok ki parjo ngi kenjo kti ban yakren bagi bahing hasem kata kan ya rab yangi kanang banginum dan tan ka tu ka jing sngo marway kande namar khamtam ki khulung gi barit ngarong adon I hun ksiu jonga barang sansnam te man kasi bin ong kwa ting kwa ban le jing friend jonga kwa ban le kai nang ta I ong kum ta ken hot ka school idang shu jang le school impada sung thu than ya kata ka jing kendu parlo ka school hendre ijule yeng mani le jing seng la ju ya kendu ban ong balai te bakhang ka yeng mani balai te ngam yo ban le and then ka don kum phi ong mane ka tu anxiety mo ka tu ka jing ling a bisa men sim ti kini ki baret ki don kum ta ba ngis ngolong melung man perkhat ki ken bum kita te ha ka ba yadai bat kan ni pat doktor kumno ki kimi ki pa ken kumno pen ko bor ki kimi ki pa ken ban yalam ki khon ha ka ba kum gan ni ka por mo ba ken na ban nong normal ken ki khon ka bu ngatrai ka jing ka bakrau hai ki kimi ki pa namar ba ka jingkit kli haying hasem ka babon let's say ki don la ki jong ki kam ki jam menta ki baju trei let's say shabar na yeng menta don ki mi pa ki batrei hayeng ru ki don ki balado no ki kam ki jam ki jong ki ru te long ka jing khya jingmut jing ki kemi ki pa kalong hadu kata bat ban ong ban pet sebat ki khon hakani ka condition ka ba kadon menta kalong ka ba e ha henry ko wei ngathrai ka ba yarab yi ki kemi ki pa rengkat bat ka yeng hi barok ko wei kalong ba kin don no ka kenja rutin ka balong kumju man la kasngi
mendai bakan per mata kasngi de kumwei la sha de kumwei hendai babaro shi yeng yin la ban bot ka ju ka rutin man la kasngi kan yara ban penduna ya ka tu ka jing sngo sir ka jing sngoling a ka jing sngo pisa jingmut nei bakan ya bet ken ti sakawi nga tharai ba kum ki kimi ki pa ki la ban le ka long ban bentano ka kam lang haying hasam le se shikmi shikpangin ya bentano ka kam manu badon haying ya benta lang kanang babarok hot ngin dakit kli lang ka kam duna ka tu ka jing ling a lani ka jing snowbon than ka jing mut Jingpyrkhat namat ba ki kimi ki paru ka stress level jongki menta ka long ka bajur bha te ki parlok ki jungi mo ki kimi ki panga tharai baro hi ki sham ya kane bar kham tam kane ka baro shikat tu ki le la ki jungi jing le ki le school ki le trai ki le ai mo ndai menta baro ya download hayeng bat kumno ban ko bat kata ka jing ya bun briu hayeng ka jing kumta kan la long khap nya te hayeng baro sisngi la kat banang ya don kat banang ya mo kadang ya bun la ki jong ki kam bat la ki jong ki jing ya dawa mo ka yeng ka sam ka jong ki ti kong phida ka bay dei bikini ki Khynnah Samla kum ngaju ya kran bikina Samla shi ong ni mo pet se ngidang sudah pulih ngidang don ka jing thmu ngidang don ka dream mo bangin ya chaprang hendai pet sing ngidang da pulih ngim kwa ngim yo lat chu karta jungi kala nang ya nei la pensange no kanya kani landi kaban ong ba all akut ka class or the family class shoot the film one class ha class tamot kala akut ka jing pulih jong fi ti ka jing kan kadang long ba ka bang ya ki classes kap kini ki universities lani ki schools ki colleges ki dang pinya ki classes takamot kapat don kata ka jing stop ka bangin ong ba la akut walada ka ngimtip ko perthai hadian habut ka banlong kumno wat ya ka ba ya ka bangi pet mentaro ngimpat sampang bakanya kumno ka perthai tak balang bun ki i pada kimpat sakut sa kim kut kimpat kut kimpat ay kata ka jing kerdu lenti khamtam ni ki khna banang pulia banang ba phila adam tak mot kat banang ya ki jing pulia ka banang ya ki assignments ki online classes ki meetings ki web meetings ka badang don kini mot kacing kan kanang ya chakmat kadang don ben long ka pat kut ken kadai tangi ki ban yaisha ban shitom long ke baka ka pha ka university fi ke baka pha ka college fi ba pha ka school fi pendam itu duty jong fi kre kot ben ka competition kadang don hi mong batang ba fi shong hayeng fi puli and fi ong ba mi shong hayeng imdan ha class imdan ba monitor ba pe yangi mo ope yang imdan apa exam hall imdan batip ngi kot kumno ngi thok kumno it doesn't mean ka competition kala akut ne ka competition kadang bun hi kadang i khina kidang pass khman exams kidang ya khman an ki khina kidang yo top 10 kidang shakhot wat mbi tang hai ki ju puli wat hai ki kamro kidon ki kam ki ba ki khina ki shakhot interview ling ba online mata bal de ka perthai online namar ba kadang ya ka perthai kumni won ka padon ka te jing sakut ka padon ka da ka jing kut ban ong ba long show ban long tu balong man shwa handai ko ba fi ong fi lakan ni kala di ka new normal kala ka perthai ka bang hap shim da kumwe tangmot ki ikim pat sakut makidang ya chakmat ni ko wei la se ki Khynnah ki de bandon ya kata ka jinglong shida ba ka sincerity mo namar ba mentang ju asngoi ki ki pa ki ong ni keren exam sementa ki le be open book te la se kala pher bat ni men shwangi haban pulil lendan hab la lendat ya ka ka ba tamun gide ban tip shisha kanya ke ne menta ki dai ki jingkli la si ki la banwan ikot kala pher ka rukom te gidan ibe ilong kemi ong nga tengam ju sha phi kong bala ba kinne kum tu renga ngapen pulie bet ya ka dai ba de ban pen pulie ba ka exam ka bawan nu ki de ban la bet ki de ban tip te la se ka ne ka dawa ya kata ka jinglong shida mo ju ki Khynnah bakin yo nong ya la de kan dai tang mun ong man pass bala ban pass ong ne ka jing yo nong ki in the long run kan ka lenti ka bajngai but kini ki bengi ya lenti kum ni kum ki khon Khynnah kum ki khon Samla kum bela ong kong long ki yarap yangi ba hadin habut ngin dangat hakinu ki jing hakinu ki jing le ngin la ti ban job iki ka penlong ngi bengin long resilient tinga long ngakwa ban ong ki khon Samla ki khon Khynnah le ni ki mi ki pang ru bengin nang ban su thu ba kam ni le ngin lat hi ngin lat lenti hi ka ne ngin la ban ya le ya ka ngin job la da ka long hakanu ka rukom ka jing ki bangi ya lenti pat kata kan penlong ngi bengin nang kham khlan shu
Kadai. Kal kumba pi ong mentan ho ka don kami ngi tang ban shu yai sha sim ko wei ka sngi hadin ko wei pat Kadai. Namar ka jinglong jungi ki briu hi ka long hi kumta kadai ka jing pen prang mo ka jing pen prang ya ka karakter ka jungi la si bangin la ban yang deh kat banang mi ki jing andai ngde bangin nang telot nang nginang klain mo ti doktor ha ko bai dei bat ki khna la si ki mi ki pa mangalak li phi haswa lani amdai tang ki mi ki pa la si ki manu hayeng hasam ki bayarap ki khon khna ka kum gani ka por ka bangi yu i kata ka jing kulmar ka kom perkhat ka jung ki kumnung in tip nyau khna mo psychologically kumnung in tip khna who is a child mo who you khna kumnung in tip ya ka jingmut ka jung kumnung in yo I ya ka basapo ka jingmut ka jung phila ban batai khindiat ki kendon na ni ki ba ngide ban ithu kumnung in la ban ithu kan kum ka ai ka ba khna perkhat hapo jung kan kata ka jingkali long kan pher no wei khna showi pan kan pher na ka snem karta ka jongki kan pher na ka jingla ka jongki le se phindakren ki khana ki bade ki special needs children kala pher bakla bak kumno re phindakren ki khon khana hi dei bun sin kimnang ban ong ni kimnang ban ong ban yakren kumba yakren pararang ba bat ki khana samla ka khampher ti lada ki kimi ki khpa kila ban shongkai kila ban penlut la kapor baki khon ha ka baki lek kai kala mandi ka no ka jing lek kai na ka tai jing lek kai pinyo I kumno ki sngo le si kala ban dei tang ikenja bas ngi shia draw kai ngi shia kala ke ki khana ki pen I ya ka ta ki jing sngo ki baki don ha po ling ba ka kini ki jing ya lek kai ba phi lek kai bat ki ti kata ka wei ka ba kum ki kimi ki pale si hayeng hasem ngin la ban yarap ki khon ki jongi namar ba tang ba ki shule kai kum tor kata kala pen pale ka ya ka jingpyrkhat jongki kala pen sngu shinganya ki tang be don I mei pa hajan jonga ngasngulong shingan ka ja ka tu ka jingting bat ki khon samla pade le si ka khampher namar ba ngi haban kren ya ki te bangin keren pada beki yaki ru kadon kamingi kum ki kimi ki kpala ni ki bala san bala rang ba bangin sngap pi bon sin kum ki brio em ngi sngap henrengi mi yo sngo ngi sngap da ka tu ka jingmut ban ai jubam henrengi mi yo sngo ye ki ka bang ki sngo mong ya da ka ktien parengi khat empathetic listening nyim tep ki sngo kum no lesingan chu lesin ai nuksa da ka ba ong ba ukunu wan ong ye mi kpai ong ni ngasu ting ngasu sir ka ya kan ni ka exam ka ban sawan de si mi ki kpai ki laban ong pim chu ti ban sngu ting long shlur kam le ri utu u khana pa de unum sngu bangi yo sngu le si shwa bangin ong ba wat ting kam le ni laban ong ho ngai su thu fi sngu ting ngasu thu fi sngu si ngasu thu ba fi dam ha kani ka por manta kata ka pen ibingi yo sngo teledingi kwa ba ki khon ki ti jungi ken wan kren yangi mo bingin play kita ki lines of communication bat ki kadon kam yangi ningkong ning shap bangin nang ban sedang ban sngap bat kata ka wei ka bang lesikum ka community hi barok ka wei ngi duna ngim kloi ban sngap i wei Kam tam ngi kloi ban mai no kloi ban mai ki kon tang su ong ngi ke ngi la mai no shwa ke long kam di ka ba bakla bangin snengin kraw henrei le singin yo sngo shwa ya ka to ka benta baki ki don ka jing sngo ka baki sngo nang ta hadin habot padesa penbut pada ya kata da ka ba fi sneng pi kraw pi ai ki jingmut ki jong pi henrei ngi don kam ru ban ningkong ban sngap ken yaki ka baki don ban ong ta kamut doktor man ban su thu ya ka jingmut jong khuna ka jingkhang yet ka dei bangin pet ya ka rukom sngo ga jongki mo ya ka attitude ka jongki ya ka mo na ki bukiten pharang emotions ga jongki bat kumba phi ong ban shash kore ki kita giri gilinti bangin su thu ayu ni ukhna upperkhat na ni ukhna samla upperkhat khna bangin la pat ban yarap yaki ha ka rukom ka ba dei biang dei to kublishi bun doktor ite ki jingpen shai ki jong phi te kong phidang ipet ya kan ka jingpen biang man mo mangla ekran ki mi ki pa ki khon kumnu pat kin ya pen biang ha ka bay dei be ki mi ki pa ha ka bay dei be ki khon bat kata ka jing ka jing dei ki juki malasi la ha ka jing puli ne ka kam ka jam khandiat phila ban ong e helo kata
kan ni kan long ka bamsuk ki kimi ki pa ban sung thu ya kan jing kala kasan ka ek ba kala manta kan ka pandemic mo ngi khon kawi ka long ba ki kimi ki pa ka ek banin kong ek ba kila ban le ka long ba ki khun ban pen ai kata ka definition la ni hikai ki khun we ni kunyang jung pang shwaning kong kan ban sung thu long kim di ban pen tieng ki khun ban ong ba dan uni kunyang jing pang ba mi tieng lo ba ro ki haban pen khre ya ki khun ban sung thu lada long kum nu lada yo pang ki lat ki lenti ke ba phin hap kiar ani ki lat ki lenti ba phin shia ba phin shap tieng ngasko ba ki mi ki pa the first thing ba ki la ban hi kai shwa hayeng ka long ngi pe kini ki preventive measures mo ngi khot ani kini ki preventive measures tam ki ba shwa ban ja ki etilong ni lat jing ya da ki mi ki pa kin hap hi kai shwa ki khun ban sung thu ki ta ki lat jing ya da yala din kong ban lat ban yo pang shwa khnang ba ka chi im jong phi kan ya ben ti kum ki hi kai ki ba hi kai barabar bang shi tv ba shi ki kot khubor ki jing sai kiti ki bangi sat kiti ki balong basat man kapor teng fina pe ki khlung mo fina pe shwa ki khna ki mamdi khna samla ki khlung ti kin long kin teng kim dan por wala da ki sho ha ye maknaru kim dan por ki la ka shabar kim shim khia ya kata ka ki ban le khoj itu jing kai jong ki mi ki pa responsibility jong ki ban chu ben ki ba ka jing sai kiti ba film day ban da fi wan na ba film day ban kta ki khmat film day ban bam directly na fi wan na ba la ne phi sat da dap sat 20 seconds kum tu ki kom sai kiti dan sa shong sa bam mo la ne sakta asni shatai tivin na pet ni khina samla ru long tang batai ki ba jingkhot ka ba kham tam ka ba kham long kong san tang mot phila ban ya da ya la din ngani jingpang amar ki khna man ta fin da pen tang shu ong ya ka ne ka jing batai yu ne kunyang jingpang la tieng kim la le shu ida ki khra kot ni kim la ban thia ni kim la ban bam ni fin da pen media especially ka news ki ba ki iman ka si don bayap don bapang and pini ru ki bri ki ba tike ya kini ki bri ki ba pang ya ne kunyang jingpang ru kle phong ki jang ki ba kim bam de ki ba ilong normal balong man kas gi bagi pet ti kini ki jipun khre na kalyang chu ki mi pa ki balong very ready kim de ban kren especially ya ki news shpang jing yap shpang jing pang ban ong man kren hapdeng jong ki khun don ki khun ki bala ban tik in don ki khna ki bamla ban so tho ya kani don ba shap tieng dak shap tieng ki kim num kren kin chong kin long marwe kin perkhat marwe tem tep ya ka to jing perkhat marwe ja yu la da khna ne khun ne khna ka rung kamera kam nuot ban ya kren ban no ti kalong ka ta si bun ki khna na marba kini perkhat ka ta kalalum ka cycle effect la da fi pet takamot kabam ka dir kim num bam sho kin tieng kin ong bet ba otang shmi shabala yo pang khre kot ru kim num la sho ban concentrate namar ki ong ban khre kot kum no ba ngatieng what if jai yang na ne what if the ibe pa yo pang kan don ka to jing perkhat hakiru ngim ong ba ka di tang ki mi pa ne wala ki khun ru la jai yu la da ibe pa yo pang la da jai yu la da don udu kyang pa upo he yen jongi kumno ngin suma la da I don ba yap jai yu long kinwan kita ki jimut perkhat ti ka duty ka long ba ki pa ki haban prepare ki haban pen khre ki khon bakin so tho kum ban accept ya ki jingja ba ja man ta khana ba kam num affect ya ka to ka jinglong jing im jong ki ba ki im ban kasngi ka ban ong ba of da mi ka habar pina shong tang ha phalau yeng ru da phi one shi yeng phi sai ki ti ni le long nai pen tieng ya ki hadu kata namar ba kalong ka affect ya ki tak mod whole thing kala affect and then at the end kat bakin das dang ban wan ka to ka jing batai ya ki pa banga ngatieng kala long no ka depression kala long no ka stress la ni ka jingktah ya ka jingmut perkhat ka ba mla thia shu mla bam shu tie tongin in sange sha khindiat bangin ya pha sha khindiat si ni ki jingpin bana bat ngin yap teng biang pat hadin ka ni ki jingpin bana
Ni phai biasa ke studio ho ngidang don hang ka program Doctor Speak bat ngidang ya don ke jing keren ba Dr. Sebelda dekhar bat ikong phidahun dekhar bat ngidang ya keren menta ka si halor ka ni ka phang covid khat khandai ke Jingktah ya ka Jingmut Jingpyrkhat jong ki Khynnah bat ho ki Khynnah Samla khanrau ru kumju te ban teng halor ka tu ka ba ikong phidai la ong mentan mo ka ni ka jing long jingman ka la ban wan ra ya kata ka depression ani kata ka jingno mensim ke jingno arsut pila ban batai doktor khendiat halor kini ki jinglong ki kumnung in ithu lada ki Khynnah ki yo kem ki bakum kini ki jinglong kan hoi ti talong ka ba ngiyo I kham bon hakini ki sinem menta na do arajar arpo baka sedang kani ka pandemic kumni fi ikani ka jing hab ka jongi ban pengkerpang yala di ban syong hayeng hasem ngimyo shu ban yakran bat ki brio ngimyo ban yakendo shu bat ki kala let's say kala ban wan ka jing so si mo ka jing so no man sim kumia kren do mane ka jing so sir ka jing so ting ka bangi ong ki anxiety mo ting ting kini ki depression ba anxiety ki ya lang kumju hi hajo ki long common bhamanta paning ki Khynnah Samla bat wat ki Khynnah ba khamrit ru ti long ka we ka ba kum ki kmi pa le sing haban pet tho ba ka long ba ye ki khon ki jongi ne yo ki shong than e marwe bon por lani kala don ka jing kala ha ka rukom bam ka jongki kala ban long ki la bam than ting ting ki don ki brio ki khon samlai khon Khynnah ba dala wan ka tu ka jing so ting jing so sir ka jing so si mo ki kum bam shibon ban panja no I ka tu ka jing sngo le si pade don ki bam ko abam e sho ka ja no tu ka jing thangan te ting ting ru ki thia bro shi sngi lani damiet ngamyo thia ne tikini ki science khandiat kim kren bhashu hayeng haki Khynnah ngila ban yu be ki long ki kloy ban long bitar kloy ki long irritated long easily ken ki long dom kloy tikini ki science ki bingila ban yu ila ka long kumni ki khon ki jong phi kham bon por let's say ki arta yawi ka bha ba let's say pen kren no you know no ki professionals ki bala ban yaram henry long kumban shu let's say yarab yiki kimi ki pahala de ki don ki khon ki balong kumni kalong ban yarab ki khon jong phi ban pediang ki tu ki jing sngo ni let's say laban ongi me pani ngaso si ngaso si ri men siem ongi khon jong phi mni le kam ni le ban sngo si kam ni le ban so si ban sngo ting para khot ni sngo wat mangi lai ngut hang ni ru ka ban tu ka jing sngo kalong normal ti ban sngo kat kani ka khlam bangi ya le manu banum so ting manu bam sngo si ban shong mar ngi sngo ti kam li le mar ba bun sin le sing sngo bangi haban mo bangin haban long khlan ben ni haban pen e ben ti kat nang pen e kat nang jor ka tu ka jing sngo na mar bangi pelat ti ti ya le ban ong ki khon jong phi ba kam le ti pet ba bakin ka stress jong kani ka online class ka along ka bajur ba nga ki don ki bahyeng hasem ki don ki parlok parjor ki ba ki om dalit school um judon homework kani kadai mentala nang khambun ka ko homework ki don ki schools ki balong organize ki don ka structure ki don ka por kalong ka babyang ri ki don pedi ki school khandai baji damit udang pha homework ting dah kapor badang litri kami keparu dan ke homework bahab ban sam long ka kawan ra jing phi kanang kan increase ke tu ka stress ke baki don tele si pet baki khun ki jong phi la ki don kini ki online classes ki jong ki ru pet bikin don ki breaks ai la ki ban shim ki tu ki breaks mar kata ka pen ka yara ban pen palai ka Jingmut Jingpyrkhat jong ki ka tu ka jing ting ka jing sir bun sien ki Khynnah menta ki tang bakim dep ban submit ki tu ki assignments ki homework tang ka tur kala pen sir penting pengkendek men sim yaki tilong lada kum na ka liang ka school rungi la ban yaram ban na yeng na sem rungi ai ki tu ki break si ki khon ki jongi wat num dom de ki khon jong phi ki shim breaks wat num dom de ki le kai teng ni le wat num dom de ki le se ki le kai ha ki phone ru namar ba ngi im ha ka generation jong ka technology ngim la ban kene i ka to ka phone ki khon ki jongi katakan wan ra ya ka mo ka outcome ka balong opposite nei te bani ka ba keni no ka phone ka bekile akai bo da ka por
nak tabaji do kata baji fila ban le kai ka phone kam ni le namar ba ka tu le se kalong entertainment yaki kalong relaxing ti yaki fin da pet ki khon samla ka social media ki resort ka social media ban pale yala deru tang ba daka lalong palat te pin habban bu daka port ke ndai de ki le kai teng de ki pet teng athrai kan kam di ka bangin habban ndai ban long stick hadu kata ke Manchu ad i doctor zabal dama kawai naki causes wangi depression ha pedeng ka baman chips nem bat muntas nem ha pedeng ki kena samla kalong ba kidon ki kena ki basong ha ka yeng ka ba don ka long yeng long sem ka bam dan de ka ba don ba em ka ba biang mo lani ka jigdon jo ka mobile phone ka ban don tang i kimi lani don tang ikpa ti kan don ru kata ka ka jing ya thut la da don sangut sipara te la da ikimi I don ta ka wi mobile ni ikpa don wi mobile te mut kala don ka jing angnut hang pedeng sipara ba mandu man jang ning kong ti ka wi ru kalong ba kidon ki khna ru ke ba kidon ha ki long yeng long sem ki ba don ya ka domestic violence ka ba ki kimi teng khupa udi bolong uba buat mo lani budi kiat uba penkul mari yang lani ikimi besasho lani kibi don teng ha kanu kalong yeng ba ikimi imla ban penbiang ba kapor lani litre shabar iwan kata baje ki khon bala de ban le online class don por lani don kata ka jing huri hura hayeng de kini ki ba ki daw ba ki khna ki wan ka jing long depression ya ki wan ka jing long susi namal ba kimla ban keranya no especially kina don ha ka long yeng le ka ba don ka jing ya huri hura pedeng kimi ba ta kamot ka affect ka di jong ki khun mde kimi pa kan affect mo ya ki ti ka tu ka jing tuwa jong ki ban chong class ru kamwan shu namal ba nama kin phet na yer kimla kin mi shabar kin numla namal ba kin hap shong me yeng ti kin jo iman ka sngi ka tu ka jing kin jo iman ka sngi ka tu ka jing khun ka family ka ba yamai la ka ba don ka jing buat ani ka don ka jing sho takmot ka tu ka jinglong susi ha ka mat ha ka rukom perkhat ki khun takmot ka increase ka dang kiu ti lada ka dang kiu kumni takmot ka don ka bangi khot self harm ki khna ki la ban le la di ban pelat la di na ka ni ka jing ki la ban ot la di ki la ban attempt lani ki la ban persang ban penyap la di lani pen saw la di khnang ba kin doblan ki so ba kin lat na kata ka jing khnang ba ki kimi pa kin yo snow ya ki kalong ka cry for help ni te phareng mo lani ka jing wat jing arab ba ngi kum ki khon ni la than ni don kam ka jing suk ba nshong hayer umlong ban mi umlong ti kani ka case ni lai for the past 1 year mata system mata bangila pen kini ki causes kini ki jing shampang ke birthday ki daw bali khna ki long depress tamor ki don ki bali dikian don ki bali kata ka shong ja khna mo ngam onglot baro ba ki ba yo ekene ke depression ka bangi kha jing sosi ha ka jing em jong ki ba ki dikian lot ki don section ki mot ki jaj family ki jaj khna na ki jaj family tamot ki wa jing rap lani ong ka te phan comfort iwar kata ka jing suk man si man lan ki bar khat ling ba ki jing pendi buan ka bangi I ling ba khina ki betang teng ki don ba thi asura don ki ba ya sho dala buan man saw tangmot kalong ka kam long shu kata ka jing so thu ban ong bo khna ula ban adjust ni ka khna ula ban adjust ini jingpang ini jing susi dia kalong ka iki ba susi banyo iba kapoi sya kata kaput tamot ka wan ka kasdang na yeng ba kalong kumni ka ya sia ka telun te ni khna long at the end pada haba khadu pada kidi maki belum affected no kidi maki ba syam janjar kidi maki ba susi kayen juki kala long no penban kum kayeng bendi mo kabala set khop no eki ke jingmut Jingpyrkhat juki kimyo shu ban biar kanya ke jingmut Jingpyrkhat lani mo ban la set khop no ki teki jingja ha kayeng ke sam kan bat ka ben pensitom yeki mo kada ka poi biang atraish to bingi ya kren menen di ke communication ke jing ban dan rangkat bagi khun jong pi ban pelut por bagi khun jong pi namar sha bakan poi seketiki ki bakum ya kren mentan pinyo ki science pinyo tela dengi pelut por bagi khun ngi shongkai ngi pli ngi ailat iki bakin kren ngi dan ka por ban sngap yaki ngi la ban yada yaki khun ban poi shudu ta put ban ngi kumbing ya kren mentan and if in case ka don ki pa ki bom long
nilai yo kita ki scenarios ki Jingktah ba ki don ki bam dan por ba plimo ki don ki ba teng don ki mi pa ki help ki ba help ki ba quarantine la ni kila ban ka at least ki teachers on kiru la ni ki i son ni nana ni like ka at the end kalong ba can reach out ya no ban yo ka Jingarap kenapa kinum sakut ketika jinglong depression mo ban sakut marway ban long marway ban jai pada la dia ke reach out ya ki no ba fisngo ngan pila ban kran ya no pila ban ladam di professionally counselors namar ba directly ti kinum kran hi ki muat hi ki professionals kin muat shwa ki parlok ba ki so it ba hi yang asem shwa nana ni mama ni imi kha kamta bagi sujan telong alis kila ban syukran bakin lalut man siam kila ban tuat Jingmut ni kini bala he kan yo Jingarap kenian hon ti haga bay dai bat kani kong phida ki don em kilat kilanti let's say menta tengi don be online mo ka phone be kila ban phone kilong yang la ki kendu ki bakum kini ki Jingarap ki don em kalat ban yo yes kalat ka don ha namar ka sarkar jong health department kila penbiang ye ki counselors ki balayo training na po ka World Health Organization men shimsnem men tausnem tik bun ki counselors bla don lupa kini ki haki district jong ka search Meghalaya kidon ki every district kidon ki PHC CHC kidon ki adolescent clinics ki baki counselors kidon ki bla sha train we had the privilege ki yo ka book siar mang yo ban sha train haki members of the World Health Organization kaba ki penhikai every counselor kumnu ban tackle kumnu ban shim ban pej ikni ki khna la da ki don jing te kini kilong ba kilong haman ki district ki hospitals ki bagi sarkar ka bo takamut ha kala anong ha posor la ban honong kondong ru ha PHC CHC ki don kini ki adolescent friendly clinics ki ba ki dan man kas district hospital ni don man kas ki mo ti haki kendon joki PHC CHC ti kidon CHC tayo lene RCC tayo ka song haka ka PHC CHC ba penyan mo nrei ka Jingarap ka don ba kila ban phone online kila ban call you number 14410 ba ngibu ka sarkar ka bu baya kanu jing angnot ka baya day bat ka COVID-19 especially kala ban long ka jing fis ngo shitom ni pila ban long ba fis ngo pang pidon symptoms ne pidon ki dak kishin ki ba piyo jing pang ni pidon kam ban contact i doctor ni pidon kam man keren ki counselors ni ba pila ba pinya tu Jingmut ba pinlat ngi Jingmut Jingpyrkhat ki ba penjenjar ni takamut ngilong available bet na kaliang jongi ka department ngilong available bet ban ai ka Jingarap ka bakloi bhai kini khna Samla tambar khamtam ni ki adolescent clinics ki bangi bo kalong bet kalau be bora shiski kila ban phone ada kim sunut ban wan ya kata ban mi na hieng ban wan ngilong online bet bangi la ban krani kini ki khna Samla mi ai counseling tingi batai ki dong kam le kumno tingi dong ki follow up cases ki ba la de kum to ki phone biangi pe biang ki long kumno te anything you don't come ka 14410 helpline ka don ben ada film kwa directly ki counselors ne film kwa directly ja ban kan adolescent friendly clinic ki PHC CHC ha to phila ban shimi new number new helpline udon ban ai kanu Jingarap te from that helpline ila ban connect to any services bang dong kam bakini khna ila ban on kam Ping so tenat badan kumta tila sigi ba pej yakni program pisa score utau number 14410 mnai 14410 ani iway sao iway not ude utau number ba pila ban phone hanga nugo ko por haga ba phi don kam ya ka Jingarap lani ka jing slok ha ba phi sham ya ka nugo jing haga Jingmut Jingpyrkhat haga ba phimla ban rai bat ki don kinu jing sosiap tiang bat ki jing ngosir ti doktor mentang ko ban pai khendiat ban kli phi habang yesham ya kani ka jingdon kani ka khlam ngi i basibun ki mensim ki bala do no mo kila khlat bat na pedeng ju kita kila bandai ki kmi ki pa ki ba ki khun ju ki dangdon ki khun ki barang rit ti hakabakum kata ka situation kini ki khulung ki badang rit ki badu no leni ikmi lani ikpa hatu ki jing ki bakum no lani hakarukam perkhat ju ki don em ki jingktah ki batla dakta kumno kinne pi nginda kren chipang ka jing do no nte bengi ongka grief kalong habangi perkhat khamtam chipang ka ni ka khlam baro na ngi ya lingba kata ka jing do no
Nomor babun sin ngana perkhat nginda ong ka jing du no ngi si perkhat ba ngi du no iki ba iet ba thonjungi henre ngila du no shibun ki iki menta Andai. banga nga du shibun tatang bangi du shwai ka tu ka normal ka ba shilong man shwa ka dika jing du ka ba khrau dei te kumi kita ki khon hep ki ba red ru ki khana ki ba du no ki mi ki pa bat yang ngi lang ba ro nga thrai ngi yat ling ba ki kini ki stages ki bangi ong ya kini ka grief ni kindon ki por bangi snow dom kindon ki por ki bangi snow si kindon ki por bangi le singi ya saj ting ya saj baru bleiru bali ka jia kumni bali ka long kumni kindon padi ki por ki bangi snow la ban pediang ni tikum ki khon khana ni ki khon samla ni wan yang ni ru hakani ka jing du no ka jong ye bon ki ki du no ka freedom ka jong ru ka jing la lo ni sa kot hayeng ni dei ban shu kumbangi ong mane shim ka wei ka sngi rin ka wei pat takadon ka por bangi sngosi takadon ka por ba phi sngo dom ba kani ka jia ya phi kam ni le sngo dom takadon ka por ba le se phi sngo la ban pediang kan sadon biang la shai le se ka sngi ba phin sngo si biang kan wan biang kalong kum ni hadu bangin da poi hi hakata upot bangin la ban shem kanu ka ba long meaningful ne kani ka jing du no ka jongi ti phin ong yanga kumno kin la ban le kam dan le se ka wei ka lat ni ka wei ka lunti ban ong le kum ni phin sabiang le kum ta phin sabiang kanum le kam num don kum kata henre ba ngi ngakwa ban ong ye kum kita ki khon khana ni ki khon samla ba kanu ka ba fisngo pediang ya ka le da sngo jinjar e ban ya le ya ka marwei kren ye no kumbala ong mene phila ban kren kimi kepala dadon da phila ban kren ki bahyeng hasem phila ban kren ki nong hikai inu ba fisngo shania inu ni rang ba bi fisngo shania kren ye ki ya thu haki ke ba fisngo bat katahi kan ya rap bi phi ban yat ka wei ka sngi hedien ka wei pat hadu pa phin la ban mo ban kumbangi ong ban find meaning na kani ka jing du no ka jong phi le se yanu ba phi e Kadai namar ba mo kadai ke jing sham ka ba ese ka ba thmai ka ba ngi baro ngimtip hi ban le kumno ki kimi ki pa ngimtip hi ban le kumno ese la da ki snang ki khonu kim da don e ka ta ki snang be ka long daktin pharing long kilong long impulsive kan ka ba ki sngo ki kimi ki pa ro ki shu kran be te la se kan kam bangila ekran mo kan don kata ka communication gap la ni kata ka jingya kran ge ju flu jingmut pen jukki ka ban penthut la se mo te ka wei ka phi ong ka de ba kin David ban pen pau la ni kan phari ong ban express be ye ki jing sngo ju kim dai mdai ban bo re namar bala da bo re kala ban thau ye ke pat ka ba kham sniu mo te ngai ki khun samla ba ki khun khna la si khun khna gi badang re te kim so thu ni ki kimi ki pa gi ba pen di ban sha ki khun bakin express hakata ga upot ban nom bakin nom pen saw pai la di dai tang han upot bakin nom pen saw la di bakin pen pau ye kita ki jing sngo ki jong ki ting da dam la ban pen sngo da ka bakren ru ko bingi ong mene phila ban draw la ne journal shu tho kat ba fi sngo palat ha ka tho na ne fi shu type ha phone ru kata kam ni le phila palat phila express Kandai namar ki khina samla le mentangi I ki status ki jong ki mo ki social media kila express bet te kin don ong ni she thu khana lo ki brio ka bas ngo handai ngai ketu kan nong gejing yarap ki mdai doctor kam dai ka yarap ta ka yarap iki ka rai ki ngla ban bishar dei ngla ban bishar nga thrai kan ni kan khot ki brio ki baya pet lang social media mdai ban ben mo mdai ban ben na ni mdai ban wo nia mdai ban pet ben handai ka dei ka kalanti ka maki hi ki pen pa mo te asi kadi nong ji pen shai ki perlok ki jungi ki ba pet ye kani ka jungi kran ka jungi menta ka janmiet te sho bangin pen kut tat ye kani ka program te kong phida ka ei ba phidon ban ong ye ki perlok ki jungi halong kani ka pa nga shu kwa ban ong ba ngimde ban septieng ngimde ban don kata ka jing angnut men sem ba ki bar khat ki long ki ba kin kut no la ne kim don hope mo don shu kata ka jing sukerman re ka jing kerman ka don ngi trei kamlang bat ka sarkar ngai kamlang ba health department bat ka snong bat ka yeng ka sam bangin rat in khong kat bala yo ni khnyang jing pang khnang ba in yo byang ka chim ka ba biang ka yalin ti ben bat ngi deban ko ngo ikendon bala bo ka sarkar ba bangi la banya dai la dia ne ka jing pang khnang ba ka jing kan wan phai byang bat ha ka ka singin sala bat ngin shilong tang ka por bangi ha banya tri stom lang tang mata ipor pedang don ini kenti bedang sitom Boleh shibun kau pida, in doktor.
ngadantang ka wei hi ban ong ba lesingan buat khtian pareng nang tangan sa bataya ka kalong ka skill lesi ka ban yarap ingi shibon ka yarap yang ashibon bat katangi ong ka jinglong mindfulness marbabun sin ka jingmut jingpyrkhat jingi lesi ka yat sha ka bala dem ni ngi lani ngi khuslai ka ban sawan bat ngiklet ban don hangni ngiklet bang ngidang la ban sensyari ka jingim ge jongi hakaba menta ngiting yo khanyang jingpang hande ki bun ki protocols ming la ban bot ka ban yada yangi ngi khuslai ye bun ki ban sajia hande ngiklet no ban im hakaba menta bat ka menta kalong ka badon hakikti ki jongi le se kum ki brieu habang ye le ye kani ka jing ye le kumi on ka jing do no I wei nangi barok khot ka jing do ka bakrau le singim ngila banum do ki bahing basem jungi ka jingdo ka bakra bat ngidon ka to ka sense of loss ka sense of grief habaro nangi shim ka wei ka sngirin ka wei pat le ik ba fila ban le menta ye ka badon ha ka khti ka jongphi ndi ban ngin penle jingmut thani ka te ka baladem lani ban khuslai thani ka ik ban sawan te ngam ong ba ngin da long kum ta kan ja lut ka ta ka jing khuslai kan ja kanum ja le se kan dang don hi hende kan yara bi phi ban perkhat shai kan yarap ye phi ba phin yo yaki jubab yaki jing ki ba phi don bat kan penduna ki jing sngo ki ba long palat yengi ban priang de ti tangkata hinga ko ban ong ba ngin perkhat no bangin sedang ban im ya ka ba menta bani ka ba shatei lani shatei shikman de khuble shibon Dr. Dekhar bat kumjuri kong phida khun Dekhar ibala wan ha ka studio ko jongi menta ka janmiet ban panshai khindiat halor ka ni ka jing ka ba ki khun Khynnah ki khun Samla ki kendo ki sham menta la shisnam shitang atat ha padeng ka jing kendo ka ni ka klam covid khat khandai ni song thu ba ka de ka bala pan ka ladori ki ba bon ki benta ka rukom im ka jongi handai kumba players ngo ke jing kren ke jongi menta ka janmiet kalong ka ka bangim dei bandu jingkermen dei ka bangi ngin ya trailang ngin ya kersanlem iwei bat bangin ya don ke jingkermen bangin la ban mi na ke jing bat ngin mi kum ki nong job bat kat bang irang dei banyak denti da ka jing ya isha bat da ka kumala ongi doktor ban shim ka wei ka sngi den ka wei ka si one day at a time baki ong mok tin pareng ngim dei ban kerki ba kumala ai jingmut I doktor ne wat perkhat ka ba menen wat khuslai ka bala shai handai le ka ba bahatam ka ba phila ban le ha ka ne ka sngi ka ba menta te sa shi sien khuble shibun ki doktor Dekhar bat kongju I kong phida hun Dekhar bat kumju ki parlok ki ba pet yang ne program Dr. Speak khuble shibun I phi baro